Ka Joint Action Committee jong ka Thembri Boy ki bakanthop ikilai tali ki seng bhalang ke MPSO ka RBYO bat ke MPYF ha ka arpun ritrik yayong ki lalet banyi kendo yo minister jong ka tanat boarding UET Mondal halor ka jingjur ka load shedding ha ka Thembri Boy. Habakren bikilat bathai khubor ha Shillong nakalyang uni unong ilam ka JAC uba bayate lang lapang ulay thu baka jinglip light ha Thembri Boy kalong ka balapalat nalor ka jinglip light ka dondu sa ka jingthot ha ka light man kapor bat kam jume testa ulong ka jinglip kha ka light kala penthot iki khna school bat iki kam ki jam jang ki pai pa habaro kiliang nalor kata ka penchlur bat penmi bon ki kam runar bat katu ka thim hasnong hatha Tulis pun seteng juga di Jackson Soton. Tengi ni iwan nakaliang juga JC kat untuk kiseng MPSO, MPF buat ka RBYO. Tengi dan hang ni kita ngelam. Te gajingwan jingi batasi hang ni ki iwan banyak kenduk yai i timandal ibade i Prime Minister. Tengi iwan hang ni kat ngirai isu ke ba nagari boy ba ka sepang kan dengan load shedding. Ba kalau seding tentang hapon nong po jingi stage pori po jingi ka along ka jingbu jang kalau seding ka along kampalat bat kumjur nalor baki bu kalau seding bat kumjur halor jang kalau seding ro ka jinglip light kalau ga ba nimla bon batai mo tentang the V1 silboy pini i kumno ka jinglip light stage po jingi de ngi la shemnya kan la bun i propose na mensua bat kum ka headquarter ngori boy ka sai no ben na kenya ka wei galiang ba tentang galai dia po no po kamju biang testa kamju biang tikana dalor kadam kalau ciding plus segala gaji lain sengi dengan ikan iyo tang arkam talan lain kenta sau kenta iyo sengi kata tekane kalau kai gaji keta iki pajba kamtam kiro sosno yang ka Thembri Boy brokoi tengi wan hong lim tasi bani kendu isar barang ba kane ga shungi ra iba ngimka ba nang shmat ba kan neilong kumta nakapor si kapor ba bunhi kadaw ngiyo ba ka jing duna jung ki manpower bar kumjur ha ka jing long duna iki tiar kita ki equipment ki ba penkam dan mekanisal apo kari betam ko jingi de ki daw ki babon tambah e ka jingi kendu jingi mutas ni ba besar ila yok ji pensai nai ba kane ni la yok ka khobar ka wastanat ni iru ba igani insingkya ba nani smart in pe ida mai ba di sesong ka meeting ka ba khot ya jingi gini ba dei mata ya ki ba pe ya kane ka decision apo ko jingi de kata hing la yok mencari ba insingkya bat njuru ila pampor na bayong ba kapor di mla kamdan ka discussion bain ai kapor tik tak tamalong anda la song ta meeting anda kumdo kating rajong ki ha meeting te isa pentep jingi te kane penjat iwan hang ni apo sekretariat da kajing sokhia nakaliang jongka Joint Action Committee jogi laitli kiseng ka bagenthop ya ka RBYO MPF pat ka MPSO teng iwan hang ni nak benta kane ka load shedding apo ka jong ka Thembri Boy ka jungi namar kani ka jing ai kan load shedding kalong kepala long plat adu kata kila ai adu kapor njo baje janmet adu pra baje teng kapalat ka pra baje ro bade mang ta pade load shedding kelas dang beng adu kharoi baje adu under baje step te plus ta umde tang kata load shedding ka ba ki ai kumta step pade pra khnai baje ro kalai kathut kalep bet kam jume testa bade mentu pade khnai baje jurong galawan beng kajing dik lai adu ka ar baje meski te kamde shu kata load shedding ka ba kin ai da kapor andre lalong do bro arso kenta kata kajing dik lai apo jong Thembri Boy ka jungi tingidap ka kajing sokhia khamtam ha bangi perkhat iki khna gi popule ki kemi ki kapa ki ba penbiang iki khun ki ti lingba ka chet ka tiu men step ro ka thot ba iki lengse hapor ba ki labu e khuja rice cooker mau ki penukam daga lai teng kalai kalip no ka jala khawal teng ha kapor ba kin istri no iki janro kinam ta ki khun ki ti lep no kalai kalong ka jing thot apna ka juki ato kin penbiang iki khun ne ki le ikam ki jam la jong ne kalong ka jing thot ka bakrau ha te khamtam pade ha ka ba min men ara kin ai ni load shedding ka bra du kharbe je hedun reu te khamtam tu ko por le ka ba kibreu le se kin abang banthia bandem ro te kumkini kibreu ki basim ka boro apreng jong ka jitu ka jingthem ka badang ha kini khindat sngi le iba lingba ka ni load shedding ki ba sim ka bo bantu e kitar gitar na gino ki ying system na gino ki chaka ki jukiro ki kharkhana la ne gino ki chaka tre jong kibreu kalalong ban ke ke ba ka wanra ban ya ka jing IMCM ki nongtu lada kan ni load shedding lada ki persang no te nakaliang ku jingi ko bangilawan ban ni kendo ya une minister abol tehar mandal debat nakaliang ga jung lakular ba unsim kya ne ka kam bat na un le ro e ka boron kam debat nakaliang ga jingi laiseng ro ngin ap e ta ka por bat nginam song thai ro bat ke ga jing kwa ga jungi hoi teng aidau ba kadam kaduna ka teng habala da kadap ka ro kalai ka long kumni he tendre ingin kino eno ladang ingin ong pade
ba kita gino ilam ki bamsap ne ki corruption kalau ban kecing tak mat diong habang ini kena iwe de nakalian kecing ngi kentu ya ka sarkar bat yo minister ba de pe ya ka ne ka electricity ba de ban chimkhian no maror ne ka kam kham tam hapo themri bhoi kecing ba lakum no de ban lada umpala abang ban weng ini load shedding ro entre de ban penduna no ya ka ne ka load shedding ba desu ba ka ne ka lai ru kan chulip kha ba klem don put klem don su kata karukom ban chulip ka lai de let's say kisu aidau ro pi teng lada ngin kumbangin su ong menta lada ka ne ka lai ka thot ane ka du ka lai ka jingyo nong sa ka sarkar namar nen ki pelip ya ka lai nang ne ki transfer pada sewai ki pha sewai ya ka lai de kalong ka jingyo nong ki hendre ki duk kisuk pada ki yam lada hetai boong ba yador kita ki lane yador ki mesti yap khlang de lada kita ka government ka jingi lane ka sarkar ka jingi lada ka simkhia ka de ka benta ka bolong da benta duk usuk orang li ujuki ka umut ba kini kim desu kita kini lam lane ki kimi ki kapa ki ban pe ka jai bendre lade ban ban maki ki nong tu ki nong tim ki nong li lam ro ka jai bendre ko jingi de ne ka por ka ni ka message kan le ka sarkar MDA tu bat kan le ru sya minister bangilai keduk benta ba kira de ban state no ya kan ka kam nak mentakan ni ka electricity ke jingi hapo jong ka themri phoi ke jingi ka bangi lamat ka jing sha ban ben ka jing sha iben ka jing sha yurai ha ka po ke cek bendre ko jingi te nang ni sekman na du mentakan ka janmet hi jong ni ka arpun trik ngit ba nakaliang jong minister bodi pe ni un chimkhiai ni ka kam bat ba nakaliang ka jingi ru nginom song that bat ngina yebuden hiru na ni sekman ha ka ni ka leti ka ba hadu bangin da yo ya ka ni ka lai ka batik kena hapo jong ni ka themri phoi ke jingi